Ha ka 19 tarik u Nailar 2020, ka seng Khasi Student Union Sohra Circle, ha ka jingïalam u samla Mesa Dapbor Khembil, uba long u president jong ka seng, bad kumjuh ruh u samla Biki Mawnai, uba long u general secretary, bad ryngkat ka jingdon lang u samla Mebanraplang Nongrum, finance secretary, bad u president ka Khasi Student Union Wah Kaliar Unit, samla Karmel Malngiang, ki la leit ban ïakynduh ïa u Doctor in charge jong ka Sohra CHC, Doctor Khraw Kharnaior, ban ai ïa ka shithi dawa sha ki bor ki bahalor ban pynkriah kam mardor ïa u Doctor in charge ka Mawsahew PHC, Doctor BKP Giri, na ka daw ka jingtrei torti da kaba injek kulmar ïa u samla Cleverstone Bamon, 18 snem, haduh ba u la shitom jur bad khlem tip briew shuh, bad i kong Barbara Bamon, iba long i kmie jong une u samla, bad i bah Precious Stone Tariang, uba long u kpa jong une u samla, ki la pynkit noh marmar ïa une u khun sha Sohra CHC, bad na ka liang u Doctor in charge jong ka Sohra CHC u la phah noh kyrkieh sha Shillong ban ïoh ïa ka jingsumar kaba biang. Kane ka la jia ha ka 3 tarik u Nailar 2020 ha ka por 7 shiteng mynmiet. Te long na ka liang jong ngi, ngi kwah ba kane kan poi shaduh sha ki officer kiba shalor, ba na ka liang jong ngi ka seng, ba ka dei ki rangbah shnong, ba ka liang ruh, ba ngi long kmie ba long i dei na ka liang ka government, i dei ban wanrah ïa u doctor ba shim khia kan, da ba phikir kan. Te ngin sa ai ktien, ngin sa batai ïa ki jingong jong phi sha u DMHO. Lyngba lang bad kane shithi. Ïa kane shithi ngin sa pynpoi sha u, kane official. Te ngin sa pynpoi sha u. Te bad ïa kata ka jingbatai jingkren jong phi ruh ngin sa pynpoi sha u DMHO jong ngi. Te kata ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingïashem, kata ka jingïashem jong phi. Te ha ka 3 tarik bnai ba 8, te i khun te i la ud suh, te nga la ïalam hapoh hospital, te i doktor i la check, i la leh leh, te da la dep mynta i ai injek, da ïoh ka injek de. I long i tlot, i ïap ler, ym tip briew shuh, te sa shiphang de i khiring. Te i doktor de hata por i ong, khie rah noh sha ïing, leit rah noh ha ïing, leit buh beit mynta pynthiah, sa peit ruh la shai mynstep, na ïa i ei. Te nangta de nga shu ngeit, nga shu kohnguh, te i ong ïa nga shim rah noh, thep noh poh kali, te nga de hata por de ma i ruh im lah shuh ban ïaid mo. La shu rah te ngi ïa pynthiah shuwa ha ward, ha ward katto katne por te ngi pynthiah mynta ha ward, te shiphang de i khiring, i khiring, im tip briew shuh, te i ong ïa nga ba long ba la tsain lut ka khlieh te, te nga de nga ai dum soh jew ta por la kyndit eh de mo. Te nga khot ïa i doktor, doktor de i shu wan khang ngoit na jingkhang. Te i phet noh, i khlem check, khlem leh leh shuh, te hata por de i ai nga pan noh, kein nga ong ba ngan rah noh hapoh jaka sumar ba biang mo, ba i leh torti kren tohmet kumta. Te ïa rah noh wut wut. Da poi hangne ruh ki doktor ki la check, la leh leh, ki la ai kata ka injek. Ki ong ba nga la ai ka injek ban ïada ïa kata ka, ban pynïap ïa kata ka bir ba ai hapoh Mawsahew. Te nangta pat de ki doktor i ong hangne ba hangne te pat don ka jaka sumar ba biang, ki tiar ki tar, ki test ki ei ki ei mo. Te phah noh hapoh Shillong, kein ma ngi ruh kumta hi. Te ngi la kohnguh ïa kata, te doktor kata ka por i phone kali, kein wan chirup eh ban phah noh shatei, te ngi ruh ki kumta hi ngi kohnguh ba ngin leit noh shatei. Ka jong KSU jong Sohra bad Wah Kaliar. Te ka jingkong eh kaba nga kum u kpa la kane kum rangbah shnong ma dei ruh. Te nga la ïakynduh kum kine ki jingjia kaba ngam poi pyrkhat mo ha ka jingim jong nga. Namar ha ka por ba nyngkong ine i khun jong nga i Cleverstone Bamon, ha ka por ba i shuwa ba in ïoh ine i jingpang. Te nyngkong nga lap ba i shait dih um, i ong ba ka don ka, ba i ong nga dap er to. Te na ong dap er don ka strict, te nga ong dih da kum shu shu. Te Bah khyndiat mo ngi sngewkwah ban kylli na phi halor ka jinglih rah ka jong phi pat hangtei ha Sparkir Hospital. Te kaei na ka liang ki doktor ki ong kumno pat de halor kane ka jingjia ine i khun jong phi? Ka jingkylli nangtei te nga ba don markhmat bad i mo nga am. Te ki ong mano ba ai ïa kane ka injek ine i ïa u. Te nga ong ïa kata te ngi te ai na poh Mawsahew. Ba nyngkong eh ngi kit poh Mawsahew, nga batai kumba ka long. Te ngi sa wan rah Sohra, te na Sohra la batai ba ym lah sumar. Te ki la, nga la pyni te i slip ba ai na Mawsahew, te ki la ithuh ba la ai dei nyngkong poh Mawsahew, sa wan Sohra ba ka sa poi dei shatei. Te kata ka por kylli ïa nga te nga ong nga ai na poh Mawsahew, te ka ïoh ïa nga te kane ka injek ka long kaba ma, te ngam tip ka ma ha kano ka dur ruh ngam tip. Te namar ngi kum briew te ba ngi la leh shi jingsumar te ngi la shaniah beit met mynsiem la dang kumno kumno ruh. Te dei tang kata hi kaba ki kylli ïa nga. Na ka liang jong ngi ka KSU Wah Kaliar Unit, ha ryngkat ka jingsynran lang jong ki nongïalam jong ka KSU Sohra Circle, ngi la wan ban ai ka jingthoh sha u Doctor Kharnayor, ba dei in charge jong ka Sohra CHC. Ngi la ai ka jingthoh ba in forward lem sha u DMHO. Te halor kaba ïadei bad kawei ka jingleh torti bad ka jingleh tohmet jong u doktor uba don hangtai ha Mawsahew PHC. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la ju ïoh hi ki jingmudui na ki babun balang ki paidbah halor ka jingleh tohmet, ka jingleh bymman jong une u doktor hangtai ha Mawsahew PHC. Te ha ka 3 tarik 8 ruh na ka liang jong i Kong Barbara Bamon i la ai shim dawai u khun. Te i la ïathuh ruh ba uta u doktor u la bakla ai ka injek bad u la kren tohmet ruh ba u kren ruh bymman ban sumar. I te na ka liang jong ngi ka seng hi la ai da ka shithi ba ngi dawa ban weng mardor ïa une u doktor ba ngi, namar ngi tip hi ba ka jingkoit jingkhiah ka long ba kordor bad ka jingim briew kam dei ka tiar ïalehkai ban ïalehkai. Bad ngi i ba une u doktor i kumba u ïalehkai ïa ka jingim briew. Te bad kawei ruh hi na ka liang jong ngi ka seng ngi da ban jur ïa ka tnat ka koit ka khiah ba kan shim khia halor haba ïadei bad kane ka kam. Bad khamtam kaba dei ki jaka nongkyndong, ki paidbah kiba ki bun hi kiba bylla kiba kit nong. Te lada kane, lada ka long kumne bad ka jingleh torti jong une u doktor, kin bun hi ki paidbah kiban tieng ban leit shim dawai nangtai na Mawsahew PHC. Te na kane ka daw ka lah ban pynlong ïa ki thaiñ Mawsahew shatai ba kin wan tur bad wan beh shane sha Sohra CHC. Bad ngi tip hi ba ka jinglong pyrthei mynta halor une u COVID-19, ngin ïa tur ïa bun briew ban ïa lum than lum brum kam long. Te lada ka long kane ka dur ruh ka lah ban buh jingeh. Ka lah ban buh jingeh ym tang ïa ki paidbah hynrei ka sorkar hi kan mad ïa ka jingeh lada kaei kaei ka jingjia ba sngewsih kan jia ïa ki paidbah. Haduh katwa hi ka kyrwoh na ka seng ka long ba ka sorkar ba ka tnat jong ka koit ka khiah ka dei ban weng mardor hi ïa une u doktor nangtai na Mawsahew PHC, khnang ba kan ym wanrah kano kano ka jingsngewsih ïa u paidbah jong ka thaiñ. Bad shuh shuh ruh une u doktor hi u dei u kam, ka rta jong u kam ïahap shuh ban shakri paidbah, u dei ba la ju retired ruh na ka kam jong u. Bad hadien na kata pat u wan trei hangtai ha Mawsahew PHC.